Tubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Ninwan ra mangi hakerdob ying jongpi. Namar ka jing'e baki nongrep ka ba jong kathan is jentia ki yakendo na kadaw ka jingyo duna ya ki sbo shing bat ka ba paket shiteng dor ka jentia students movement eastern region menta kasngi ka arpotri ku bana jemang arjar arpuwe kalalaj ban yakendo ya ka officer jong ka district agriculture ka badan ha is jentia hills district Aga jingye kendo bat ka district agriculture officer cleariat ka kong W Chalam kidikot jong ka GSM kilapun sngo ye ki jing'e jong ki nongrep baki ye kendo kamtam hakum ka por jong ka klam baki hap ban thits bo hakador barem na ki dukan shimen kinong ilam ka sengru kiliyetho ba ka district agriculture officer kalayetho ba ka sarkar kamla aban penbiang kat kum ka jingdon kam ki nongrep na kadaw ka jingduna pisa Adin bangila yo ya ka jing jing nam na ki nongrep ba mentau nem leyo duna ya sebok jing besai kam sengi akaban rep ba rep hali tengi na liang kaseng mijik na sepeta ki nongrep gilelai ya kendo ya DEO W Salam ba ban yo jing sai hakanu gorkom den yo jing sai na liang jok ong ba how news nem na ka daw jong ka jing duna pisa jong ka sarkar kalapen duna no ya kisbo te kalong ka baselsi ya ki nongrep kham tam kum hakani ka por badun kani ka klam lockdown ba omdon bomlaj ban lej tre lej bela kabo cibun ya ka jing na kapta jong ki nongrep te hatu kum hakani ka por beledep na kaliang u menteri papet ya ka agriculture la kerpat bad ila tersiang ro changi bang idai kum ki kon samla ni kum ki nongrep ba penslu rangi ban jeng lagi jong jan dah kani kum wat yang tak ting don kam kum kinong rep omla ban penbiang digani kalong ka rek ba pensel si ya ngi yang ngi keseng bat ya ki pai nong rep hibarok kowe ngi bo ketungan pam na kaliang keseng ba sarkar kandai bat cipkia bat ban pe ya ka jing jong nong rep bat ban ai ya kata ka jing rap kat bala saka kamtam saka nika distrik Kajongi te HBD bekani ngine kaliang kaliang seng ikerpat ek sarkar pandai ban pej dem gisek ya kesijon kam jong kita kinong rep pan pating chai HBD batu skem jong ka PM bisan mo ngilio iba hakring por bledep pagajela mikalia kayo tang prahajar kendai spa an revenue ya HBD kani ngi nak kaliang seng la pating chai nak ka DO hakaduk orkom te kaliang jong ong ngi kaliang jong ngi la hak ba ya portal mo gumalong mata kalong itang prahajar tam jing cha ka tang na kaliang ka isentia nongrep badan hapo isentia dahwa kailang bat kebe distrik ka kelapoy kampung ni kata kalong ka ka basel rang ka jela jongi barak kowe